Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ki Nongilam Jong ka Ribhoy District Congress Committee haka khandai terik ubanai naitung arajar arhuai. Kila hiar syakathan Block 2 kabadan ha Ribhoy District. Nagabenta ban yakendo yakirang ba asnong nakisnong baper jong kini kisnong kibadan hakaput bat ka jela Assam khnang ban tip khambha halor ka jinge bakipait ba nongsong snong ki yakendo jinge kamtam hakum gani kapor ba ka jela kadang yakun thma persha ya ka jingpang khlam COVID-19 ka jingle jingo jong ki nongelam ka seng congress ya kini ki nongsong snong hakaput ki baha ba po ka right nongtung kalong ru ban lum jing tip halor ki jing baki yakendo kamtam na ka jing ka jiapot hapadeng ka jela Meghalaya bat ka jela Assam kabalane menta la palat sapu khandai snem kanthi hagani ka jing her jurep sha kini ki shnong khapot lai don langru president uba Meral Bonds im uba longru MLA jong ka nongpo constituency uba George B Lingdo ubadai vice president badru MLA jong ka Umroi constituency kuntubru ya MDC jong ka Mahati constituency uba Charles Marngar MDC ka nongpo uba Balaji Rani lembat ki nongilam jong ka Ribhoy District Congress Committee Kabanangkong nga kuwa ban pampaw mat jong pi kana kupor ban pampaw kita ka jing ka bangi kendu nga kuwa ban pampaw ya ka jing ka banangkong ka bangi kendu hapo ka sinong ka jongi nadu ba nga simti kumu rong ba sinong ka sinong te nga ka banangkong ka ba ngai kendu bat ka Assam kumoloong na presiden ya ka yung school ka ba Nilayo. Ba traya ka. Ada traya ka setang ban dung slap mo ngila ada ban frame ya ka. Ndai ki wan pit Assam ki wan prano. Kadai ka tok we ka jingsha pendik ka pasir khai ba ngala ban ong. Ba hadu ba ki kena school ki kimi ki pa ki ba pa school hakatu school. Hakatu ngi ha ba ki I ya kata ka jingle ka jongka. Kamu ba ki yam kim la. Lembe jauh mat yam pai dono bagi kena school ki badang rit kasngi kerta habaki I bakum katu ka jingla ki yam katu ka jingpan I hakmat ki klung kena ban penjat kat yung school ka bamdai ki yang jong jong do kade ka we ka jingla ka jisngau jonga omsyu ka jingla kum kata ka jisngau priyo an rei ka long kata jingla bakum kemrat pau bakum hati wan ban penjulor ya ka jingrap ka jing jongi ukatku Brio. Kajingnya ka baar ka bangin kendu. Kadai ya katu kemudian bol ka ba lapenti dau MDC ujongi u ba James. Dia katu kajingnya ka bangin kendu katu kopor ka ba ngila de benti ka madan handai setang banbu no yu tu mau nong rem. Handai nakaliang juga Assam kalawan katu kusngi kala khot yang ong ba pek. Kane kemudian kadai ka balapenti hakapor balong ya kala kumpung kata ka jingsat la kumpung jong kara untung kadai ka jingsat kala kumpung ka ba hetam kalau pelong hapok limbang ya kata ka jeka balap ka lapan ya ka sponsor na perdip rumpi kata kapor ula penti hi andai la kapan baju siu na UMDC jong ba James liang dia kata ba umsya banbu ya kata ka senbur dedin jo kata kalawan pada katuka dorbar hall ka bangi tray ya katur kawan kata kaji pendik andrai nakaliang ka jongi pada ngile hakata kurkom ka ba kasuka Assam kum la mentep tinggal la mentep ya ka hadu mentamne persang pentrei kini ngisa penwin empat ki onano me yobor ban pentrei kini kam tengong kabor kadai ka hok jongi pai ba awi tuwe badai ban ya onano me permission teng ngal ong kum tangin nom yo permission kadai ka hok ke jongi khantam 13 ni kadai ka hok pai ba ban yo te nom nanu mi yo kani ka sim ong yo nako Meghalaya tinang ta upha wan persanga ikni jingtrei tengong kum nam pham persanga ikni kam namar kane kam kadai ka pha kamyat ki mlang salang na ki mon pai nam tau pai ba o to la da kadai ka kam tu kam thim ta kadai hok mukun sange ya kane kam ta kadai kam kumra ka chingha ka snong ka thau chingra ka chingmotoi habok snong ka thau kuno pen pha met pha pen sange ing ne kam
Ianya bat ngibun penting. Kemudian ngimbang ser ban su ko ngono akabor cong dipulit mo. Tingiwat kilat tilenti tuntip satu distrik lembar menyerap lem yang ngam. Yang tara din ngiyok kin ban pentri suk biang ngam. Nah ini ya. De kicing ekran na kapor sa kapor ngilay suya ya namar ngim su ino ya ka surga. Habawan kicing ala kalong hakaba syabat kibriu hacing tray halangka. Agak siap pendik haga kit kaba ni cukup tip baik siaga bor surga. Sia disi office komputer ter. Bat nga air kucing ero na kabanta ki naka banta ka polis departemen ke berabor ki cuya trilang bangi kum kinong susnok ke bernah po ka bordar. Teki senam ke belek ngamla asu bancir kerteng ikan no teli kicing kami kendo. Nga don ban yathu hakmat sungpi ki rurong ba ki badai kinong yalam naka nika parti ke ba pilala bania wan bani kendu bani kum ki nong sisar senong hapo juga nika tan ngasim ya kanika kam kum u presiden ban pe naka bentakan nika bha kamia na nadu snem ar hajar khada nila pom ya kawi ka suncu kurang ba senong kabri tang chung kani ka bordar area kapor tu menswang abat kum presiden chung kani ka right nok tum di berhowe hadin kata ka don ka ba ka pangam kwa bani tu ni kang i ba kani ka kam kan poi sa ka ba sai beino ngin saya private ngi lum no ya kawi ka chingelang ni pom ya kawi ka suncu kurang ba senong tang chung kani ki bordar area ki berdot kan ni senong nilaya ya kani kam bat hadu kani kapor kumta kata kaya cingjai lenti cungi kalong ka cingjai lenti ke bae ke bercuan ngimdon ka seng kadang ngimdon ka pon ngimdon ka kicinglut cingsep baru akhir senong kir hap kidhi tangan ya tu ipi ndus namar char khat ar la persyang ka kacingwan thombor ke bolong ke bala kam cubor bala keni no ya ka ya ka skim ka bala ai da ka sarkar khalia lang ba kanika SSE kadon ka way kay yung school ko ba nga selama nga ya kan ipe po sa buda kendit kensan kilawan kini ki pulit na po asam kilawan ban otno ikitu ki peralut ikini ki paya bat kimhun tang ban prai kini ki blok ki simen kila otru wat urot na dun trai suka kila kit ru ya ka simen kitir kitar kita ki payah ki balade otru kila kit no satai salah tai apo kim betalian apo sabuda hadin ketung ila pentip sikirung ba senong baro kila yami ki kentai bat senrang ban ngamla ban klem daai ke burom ki berap yangi kidon naki kenhun ki seng bahalang ru ki belawan ban yarap lem yangi nila pelong si ki ba tene ha ka tu por ban ngiyok ban sei da kabor kita kitar ki wala tep satu sapo krom ingla sei jalin ketu la penlong ni ketu kucing keren ke kerki ha kapor chong disi la penlong ya ketu kucing keren haus nem arah char khatlai la dengan bakla de ubanai mat ha ka arpulai tarik chong banai mat lai keren sapang ke ka cing thambor ki skim duan po mi khalia Boroar disi kile penbait lang hang tai po subuna hai kisong kita meeting dengar ngidon lang kita ke portoy kecing penbait kalong ba ya kiskim baro ngimdei ban penwit ngin yarap lang ya kini kisnong ke baro hapo bodan mar kini kisnong ke barang sadin la kecing yakut cungki ngambakla kala don kecing yasan kecing soy kecing boroar tahadin ketupat lanang ya kisngi ki porban Hawaj nga senguban airu ya kecingiro na kaliang cungka sorkar me kaliai ya keskim nadu patu kapor kila sedang ban pentuj ini nadu ke NRCS patu wi keskim teka ba smusi kalong sa kawi kasin pat hapo madanuang la syapan prano patu keskim kawan na kanika kala syapan prano tu tengili lay lang kum tu kirong ba senong orong ya tur lang hi ngili keren ngili pen poi lut seduk ki bor ki balor ngili pen i kani kicing
kaba khadu ka ching ka bang ye kendu kolong ba haus nem ar hajar khat nriu mat la dengan betul orang ba shlong suka shlong kling wang udon hang ni ka por ko pen prai ke yang school ko ba he ke skim ko ba ai le ka na po SSE ka hatur la sya pen pra lawan ra ada ke CCB kata ke CCB ko sukar na po lenti kita ke pulit asam ke la sura la kara ai ton reban ke cing penting cing berngam mat ta si u CCB la ban pen pra lut bi ko yang school ngai ba kata ke cing keren ikum ba nsiu ya kata ke compensation kepala sya penculor i ko ba hadu menta pat kam chilong ko kum kata tengi penpau ya kicing sungudio ha kan por ba kini ki ai baro ki chia barabor kawi neki benta ki ba kini ki shnong ki badan hang ni apo bordar ke bukentup ya ki prateli ki shnong ki buju kendu ya ki jing na ka por sa ka por ladangi phai chapang uput usam bode benya penbek kadang ki atli ki jela Meghalaya ba ki jela Assam kaladi ka mat kabala slam ha kabala donkam sisa ka jingya penbek ya uput usam kum ka jing angnut jong ki pajba jong ki jela ka jongi bat hakani kesngi na kalyang jong Ribhoi District Congress Committee niwan hakani ka jaka bani kendu ya ki rang ba snong ki ba i ki jongi jong kini ki khat phat li ki snong kumju ru ya paim jong karaj nongtung kumju ru ya lungdo jong ki ma khairim ban sngong thu khamba ya gijing ki ba kini kisnong ya kendu ha kini than habangi phai bat bangi syam ya kini ki jing lengba kini jing ekran mata kesngi lengba kinong ilam snong kilam pen sngo ya gijing ki ba kila jui kendu na kapor bat kumbala ban sung thu ha ga jella ga jungi barok ko wi kani kini ki incident la ni kini ki jingja la ngin sim tang ha kini ki khat wei tli ki snem ki bla lejru ki don kumba sispa khat south li ki incident la ni ki jingja ki bla ja kini ki bordar ki jing ha ga jalla baro ko bat Ribhoi district jungi ki ko wei na ki benta ki ba bun ki snong ki ngat bahai kini ki kendro kanda dei na ta kadau kum ka responsible political party na kijing don lang MLA don Kurom Pak George ki Arun ki MDC ki jungi iba balijit bani ba Charles bat ki wi kinong yalam ile yo bani slok bani kendu ini kinong lam snong ban suthu ki jing ki jungki bani yo jing ai jing mut ki jungki mar bangi suthu ba yau pu sam la ban penbe tat endang ini yo ka jing trilang nadu kinong yalam snong kinong yalam raj ki hima district council hapo ka jing yalam jog sorkar Meghalaya ki jungi bat ka agenda kaba kongsan kaba don hagi jingmut ju perkhat jung wi kinong song snong apo ka jela ka jungi kalong ba kumno ban penbek no loi yaw ne put sam na kalyang jong ka Ribhoi District Congress Committee ni kentu ju ya ka sorkar pakilong serious kani dik issue ka bangila ju kentu na ka por sa ka por jong serious kani ka por na kalyang jungi irrespective of any political affiliation ki jungi ni kloi bani trilang na mata banwara ya gajing kasuk kesan bani yo put usam buku ju suba kenang ba kinong song snong jongi kinla ban light na gini kijing sa pensitom bagijing jenjar ki ba fer ki ba kentu agini ki area jong blok 2 po ka Ribhoi district jongi ka benta ga jongi kalong bangin kumbangila sedang mata kesni bani kendu gini ki stakeholder ba nang ta ka benta ka kraw ga bangidon bani kendu ki wi di tan kum chapo ki ha po garai marwet ki ha po ki manung spung kum cha balakawa sa khanapara nang ta ni blok 2 kumju hagawanang ni sakmat nagaliang jumiru minsa yalung yalang bani perkhat ban sim ni views ban pen sko sa ka sorkar minsa tho ta jing tho da memorandum ka sur jong gipat ba jong ka blok 2 min ra ya ni ka sur ka jing kwa ka jong ki sa ka sorkar nang ba da kami ka jing keren hang jing keren min sala ban pen sko jing jing don kam bakan uru ya begini le kat bala ban yo ya ka appointment tandri ka ni ka song ha ka program ka schedule ka jong ala ka sorkar jela bat ka office ka jong menteri kampo ing jong jela un island em bani kendu na kaliang jung ini le kat bala bani yo bani kendu markmat ban pen sngo ya kini kijing sngo na khando le na ground ya kini kijing jong pa ba khnang ba ki kin song tu ini le kat bala ban kijing ya khun kijing jong ki pa ba ki basa ha ka blok 2 la dei mentang jing kot san posnam bat kini kijing khun nang
don nak singi seksi ban yo development ban yo yaki la jing rap pero kam tam ban kenti yo ko jing pai ba jong ne ka dong ka thai ke ke bangi yo ka sur na kin ne ki nong sun char nong ki bi ki jong shani ka long ba ka man sim ki jong ki ka don bai ba ka jala me hele ka jong ki kwa bai ban don ban ni ka riti ka dustur ka tin ka tle ka rukom im ka jong ki ka debi ban ni ba de halor ka ta ka nong rim ba ka ta ka ji te song utau so pet ubang ye te apreng jongi kum ka jala bat kini kinong song sini kadang ini ni kisi maka ji khun hi kolong bai banon rai kini siapo ka jala Meghalaya maka yai bai ka sensar kada ban yai bai ka long stong bat kam tam kalawai jungi bai ba jungi sini tingwan ke jungi nginang la pan banang pen im ya kasur jong jing dawa bagini ki snong ke jungi inum sai isra inum klet yaki bat bakum ginong ilam jong Riboy District Congress Committee bat hakateng jong Congress Party hebra kawai nginum ailat bagni kasul kan yapno na kan duno bat nginra hagi dorba jong District Council bagi dorba assembly bat noro di gitaru bagi nyai mi khmat borbor sa district administration bat sa state government na ka bantang jing bat hamtam ru sa union government ru na bantang jing jing pai ba jing dan kaliang ku jong aku local MDC gede-gede ke jing angnot ka balas lem ha hakaba borbor maju pensngo MLA badan boram jongi ki bolong kum ki man ki jongai kini ki issue na kaliang jong kiru ki lasngo lasngap kedon gejing angnot banwan adu man sam dan na gejing long jong perthai kum ni ngimla ban le kum taban sokuman bah kani kesngi kani gejing temu jongi ki urlaw ban madag sengi don hang ni ban kaliang jonga pan pau gejing songo ba kraw ban kaliang ki nong elam jong kari Riboy District Congress Committee jongi don kani ke jingkit klik responsibility na ka mentau put usam naga mentah kijing inong sang ke be ki jongi hang ni hapo karaj nong tu jongi ke ngaso kemenru kawai ban yutu ipi hang ni ban nagaliang kinong sensar senong ki jongi kidan kijing stu jengmut bat kidan kawai kesur bat kata kesur ke bagi kidan kapan so kemen yangi penyo mesim yangi bangin nang syakmat seprang ban yele kini kijing wanwan ra ke song suk song san bat kham tamru kum bangitep bakadan kijing temu naga mentah kijing penbait yo put usam tingi kerman ban nang ni sakmat inang la ban lei ban nakaliang jonga kum lokal MDC pau ku jing songu ban nakaliang ke jonga hi ke stan jonga ka long ba nang ni sakmat ru ani don bat ki pai ba ki be ki jongi ke ai ke sur ka bami laki pai ba kata ga di ke sur ka bangan